megalayapost.news. Haba Kershan halor kijing ki driver tourist na Meghalaya kumbaki mat menta na kijing penibor ki driver tourist na Assam kaseng CSWO hak kijing yalam ke Congressable wanyang kladawa na ke sorkar baka de benteno da ke interstate tourist terminus hakapun Meghalaya bat Assam kenang menweng no ya kijing ki driver tourist na Meghalaya. Haba Keran skila patai kubor ke Congressable wanyang kelathir teng baliwan ra ke high speed corridor ke ba empat dadan kam hak jela bala de benteshwa da ke interstate tourist terminus hakapun kenang bakani kini rap iki driver tourist na Meghalaya. Kalau ongru bala pelut hadu arpu hajar kelur ya ketika suruk high speed corridor kaba ompat dadan kam haga jelam berjen ladate da ke interstate tourist terminus haga than khana para kanjen dalai rap shibu ni ki driver tourist ka Meghalaya bakindang yo shushu kalat kamai batkin lan juru naga jingpeni bor ki driver Assam ka bajujia man kapor baki haban syakta ka kamai kaji. Nakalyang ki arngut kilong kemi ke kong Saralinda Karlukhi berka kong Persina Nyutaru kilawan ban Kershan halor kini kiman badawa ke CSWO baru ke balong ke jing Kershan ya ki driver tourist na ke jela Meghalaya. Ki meeting mengenai 2023 nila syong sipau tu di meeting jai nila syong di meeting nado arajara kulai lagi sipau sir di meeting nila syong lagi light tu sapu tu di citing nila penpai apa kata nado senam arajara apply hadu bentalai senam jendang kata kajing kuak kajing anut jani emsa kaba syukut haban ni apa sekat reg galong mandi syabot soy skip kata Yun ni ye. Kini ki minister jong ke Meghalaya deh. Ki kok ngu ya ki IAS ki bana parjela. Ki minister peninya kejingnya dai kita pendriul jong. Om bapini te di klur ya ka ba ong ka. Ang jong kaseng isno kya habai dei bat kani ka jinglong jingman jong kani ka jingyakun ka jong gini ki driver tourist association ngioi ba hadu mentaro kini bapli kidang syong kidang yang menong banya dawa yang tak hok ka jong ki nagaliang jongi ngioi ba kani ka jing dawa ka baki dawa maki ka balong genuine kabang idon kam shisha bandon no kata ka interstate terminal tourist association nang tay hapo ka border jong ka Meghalaya ka jongi te nga ong ya ka sorkar ba kani ka sorkar ka wanra ya kani ka high speed corridor ka ba arfu hajar crore tam kani ka surong nga yoi kampat don kame kampat long origin balik ya le thma tang ya kani surong habaya kani ka surok ruladon tang kani ka surok rulala ban pendon kam kala dei ka balabiang yangi balingin wanra be ka tay ka surok yang ini nonra biang sekali kau surok don ayu shalenden namar ya kani ke surok hajing sisa kinda penhe ya kani ke surok kajing lut kamkot sa kataka arfu arajar crore lada kilayat binang ni don ayu mo shalenden jong kata ro ka dei kajing keli ka bami nakaliang jongi kum kaseng te hakabai dei berkani ka kampan ngadawa napi usif nyesa badon buram na ibas ngeo ba langdar ibang jia kantak na kapor bas ngo ba le ay no ya kini ki driver tourist namar nga isen ay ya ka plyang ja jongki kabadi hok banyo hane ka ri jongi yo luti da ki mender ki bamdei ki pardo ki parasnam ki jongi ki badai kita ki Assam kini ki tourist Assam association kiwan ban kamai kiwan ban
ra ya kitu ki tourist kinong jengok kai hang ni apo state ka jongi chado sete ki jaka jengok kai ka penlong ya kini ki kon samla ki jongi ki driver tourist papli bakin numyo lat hak kamai gaji ngai isnei baki du ja baki yap khan ki ot na kapor sa kapor tede nang takadaw ngala idon kam kumale haki wei ki jela kini ki jela na iskidon baki don kum kata ka interstate terminal tourist tenga ongan nagaliang jonga kum galong kami ngadawa na pi iba sngew bahalang dhar to sosen weng no shwaya katika bo no sa kandong ya katika high speed corridor wan ra shwaya kani ka interstate terminal tourist spot mo tourist spot te khnang ba kanlong ka jingmen toy ya kan yakini ki brio ki jongi ki badai ki try mulok ki try jela ki bedai ki jaj benriu ki jongi baki kin kin yoja namar kini bapli ki ki bakamai ki ba im kendoi jak po tang da kani ka kam kim don lan da ka wei ka kam kata ka dei ka jingkerpat ka jonga kata ka hajar crore to divert chua cha kani ka tourist association kata ka dei kan jingkwa ka jongi kum kilong kami Mawan ban kersan yakini ki taksi tourist ki badai ki balakta jor labun bun sinem ha ka bangala juyo I babun sin kiladlong ki jingalang nakabenta ban pensngo syak sarkar nakabenta kata ka jingdu kamay jongki kabaki ju pensngo wat yangi ki rupat ba ru bakiyo kamay tang arsen laisen sitayo te kata ka dei ka ba ngawan hang ni nakabenta ba ngan ay buram ya ka sarkar kabala peli kilat kilenti yangi daki homestay daki hotels ki guest house ki babun jaj henry kata kadai kading mentoy tang banta jongi ki ba lakham kotbor ban chana ya kita henry ngim shimla ban yarap ban ai kam ai jam ya ki samla ki jongi pat te kadai kata ka ba ki samla driver taxi association pade ki bala ju mi syakmat ban pensngo syak sarkaru dan bapen sangap dan bapen ban pen kepkhia ya kane ka kam tiga de kata ka ba kani pat kapen hi kalenti habaka ya da kalenti kapen hi kalenti ba nakalyang ka asam hi kalapen sange ya kita ki kali ki bawan na Meghalaya banlet sha asam tikata kalapen hi kalenti pat ba ngiru ngi hab ban yas nokti na kani ka jala jongi hab ngen aji kersan ya kini samla khanang ba kata kani yas nokti jongi kum kata kading pen lenti kita ki nong asam ban pen sangai ano ya kita ki kali asam ha Jorabat kali bawan na Meghalaya ha Jorabat kata kadai kebala biang palat bat nang tapan tang kawai ke bangaku ban pensyai susu pat ba ukut usam jongi udai hadu ang tie kana para tekam dai tang hajorabat ye kata kadi ke bangaku bangan pensngu ya kata ka jing kit khli jonga nak benta ki samla nomor ba ngio I bakini ki samla jongi kimla shu bakin yo laki kam laki jam kiba nadu nasor hadu nanong kendong bat kitu kiba dunia ya ki tourist taksi kimban si kilawan ban kamay no ha sorba man hakani ha katu ko baki lami persya ki we ki local taxi suruban ban pensange ki nomor kakta ya ki bahas soru baki ladan sakitu ki bas hai ki babun ki mat ki ba kani ke taksi tourist association kalau pensngo changi ki pajba bangi dei bangin pensngo sa sarkar balada ka sarkar pat kam cha skor halor kini kimat kijing ekbala kata ya baro ka jala jongi kadai pat na kalyang jongi hilong tumeru bangin mi syakmat bangin yat no dakawai kalenti kaba ni dei ban penput no sisundan ya kani kajing wan yat latlan kita ki kali ki bawan na kiwai ki jalapat kanang ba kata kanlong kajing penput no ya kani kajing duk ding kerdu ha kani ka jala jong habangi I mo kajing yakhi bayade ba kini ki tourist taxi driver association kay ba penlo yang abangan poi hang ne bangan
support ya kini ki tourist association kilong kum ki khun ki kseu ki jongi mo kilong keme te khamtam ru haka jing ya lenti jonga ru ngamat chibun ki jing haka bayde bat kini ka tourist drivers mo haka por ngan shuang shikentin khendiat hapor bangawan ko gauti ngasyong gawi ka kali Asam tourist te haka to por hamar sin poi kani ka khanapara ki yang abangan hiar nang tu in exchange ya ka kali te hangta hapo bangi syong mangi ngedan manga anta wi sipai nangta de wi khana po Chennai bat kawi ka deka kriu jong ki Indigo te ngah tang la suthu ba ka deka buit jong kini ki driver Assam drivers taxi mo tourist te ngau ye ki ngau kita passenger syong hangta ngau nga apshwa ngau nga wat nomle ai am kan takel manga kumluban le te hadi ngau phone kum tu driver te ngau ye ki ngau eu ngau nga mes ngapjar wat le ai re ap ngan sa pe himanga kali kitang kum tahi ngari sino kali ngi exchange ka kali hi hangi ngalap ba kalong duko kata kom trikam mo kadika kalong kilong le don bor kini ki Asam te nata kada nga sapoy hangni ru nga soba nga support ya i secretary jungi i Christabel lengba kani ka issue ba day ba kani ka internal mo jong kani ka state ka jongi nga snow ba nga banjur ya i Sir Honorable Transport Minister jungi siaw bha lang dhar lada isngau yang kum kilong keme ba mentangi dan tang sao sangut rei lada ima ya kani kajing demand jongi mo kum kilong keme nabenta kini ki tourist association ba ka penjenjar ki haddu kata ngi ki balik bawan ni ngi jenjar ni tu ki kendu kajing jenjar hagal yang kalik kawan lembak kani ka interstate mo lembak kini ki tourist taxi te nata kada ngasno ba kerpat jor ya i minister badan buram jongi ba inle kumbai la lampang da i secretary jongi naka CSWO ba in divert ya kani ka pisa ya kani ka fund mo sya kani ka internal jonga dika tourist association mo kila ban plan kanu ka plan ka jongki ngangej ba ka government kamdan ka bamla lada kimon stayo la adap ngachuang pi lesi kinong bamdon fund reka fund ka don ngatip naman matali ka central scheme ka babun bah ka central scheme ngatip bahai kata ban ngangej kin oma ki shiklat mat shi kentien kamut ka government ka long te ka baburom hang ni ngapen pau ba ngobha ka government kan snap lem yangi ki kirit kiria mo yangi kilong kemi bat rengkat ikini ki tourist association kiba im jakpo kiba im ja shisang isen ngabun sin ngasi syom tourist taxi ngau yaki lada fidon jing phone yang bun ki tourist taxi phone yang ki syabat hang ni tai ngayarap yaki kabangala ngayarap bat kabamla ndre bun sin ki phone yang phone call kong khule shibun ki yarap joki te tangata ngawon rak Meghalaya Post.news